ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kakasi Student Union Laban Circle hakar pendai trip urampang arja arpusau. Klarai bansare iwahar ke jingtip nagatanan election jang sarkar Jylla. Halo ke jingyor ke election photo identity card daki beri ke basa BI Maxwelton Estate. Upresiden juga KSU Laban Circle Usamla Ruben hak jingkran bakla pathai khubor hading ke jingkundu ke Deputy Commissioner juga East Khasi Hills ke Kong RM Korba ulet khu bakaseng ke ngaulingo adu kata-kata. Kumno kini ki beri ke basusna ying bian ha Maxwelton Estate ki yo ke epic haba ka dorbar shnong kam shimla ai ka no objection certificate. Shushu le thu ba ka sengla dawai ka Deputy Commissioner ba ka deban pha khandang mardor ki beri ke basa bian ha Maxwelton Estate hande na kalyang jaga Deputy Commissioner klapin pau ba ka ni ka jaka ka de ka badang don ha padeng ke jingele mokot duma bad ha ka ju ka por klapin tip sha ka seng bakan sabat ha ka office jaga Shillong Municipal Board ban kintu ki basa bian ka ni ka jaka bakin senge no ka rimasi bad ban pintu jaklia sha ka wa doi ka badan marsenda Ti hadin nda sing habdin ka jingko jong khatan singi kumbul I menem step ni la kumba ka very symbol na kama ban protest against the government ba kala penslam ba kam shimla ban kendang ki bri ba sapi an to Maxwelton Estate ni kum ka sing la shna da ka yeng bangin ai voice ki kasi ti hadin kata nakalyang jong Deputy Commissioner ki la khod ni bat ni la pensngo biang yeki ya ka dorkas ni la pha hu khalai tarik February mutau punai te kadkung katu dorkas ngila ya rai be itu minta ba pidon kam ban be nomor dor kitiki pasabi ante te nakalyang jong Deputy Commissioner ila penchai ba kadang don kini pending litigation ki cases ki badang don tu hinde ngim sumuhun kata ka jubab ba tang ba kadon kata ka pending cases ki bri hunti pat kidang yo ban buhais no nakapor sa kapor te hot istu baka pending litigation ka cases kimla ban kut menta kansan kandon ko prosedur ende ni ko ni ke ibngi dawa pat kalong ba di ban penkloy no ni tip ba kidon kidlan acquisition act ba ka di ban ka government ka di ban si competition ban shim ne to ka chaka te ka jing penslam na kalyang ka sarkar ka buji he ka sarkar ba kiti ki barjla ki bahasa ante kidang buhai snong na kapor sa kapor te habadi bitai punta ni kum kaseng ila arai ba kat ba ka sarkar kadang slam niru ikiyeng ngintei nginyai tebe bat nginya penbun be ikipai kasi kumala akran ne hab hakati ke jaka adon la sponsor ne la penyarap iki de kinu ki religious group hantu ban pencingan ki ban penbun pai ki tingi kum kaseng itep bakadon ke ikum ta bat niru baki kila bane niru ini le kata hi ba kadang Islam sarkar ban rai ban penmi kini ni na kalyang jungiru indang penchna biki kabaar ka sulong no ba na kalyang jong Deputy Commissioner ila ai assurance ni ba akabadi ba ki tu ki ba rimasi kumba ngala batay na postpol bakate ka di hapo municipal area wala ka municipal board kala pa ka show cause notice ki and hadumta kam shimla don kanung action tekan nakalyang Deputy Commissioner ila ai assurance ba ya kabaningkong menta kin pa ispo ka Shillong Municipal Board bakin pa pan pinsangi no mardor ikiti ki ba reaching ri hapo municipal area bar kumjuru ki ba puntu ki jebo shapo kawa ki ba ya ka jebo iki ba punjebo ka kendo ba ka mariam berkawai te kata kadi ke ba siso na kanika jingikran ende hakapata kabadi ba ka eviction ngindangnya ipet bagindangnya kren ka sarkar kumnu bangindi ban evik yiki nomor ba adu mentak kum gajing setuju kamdon kunu ko report na kalyang jong ka
office tu deputy commissioner ne nakapo ka revenue department tu bakin tip kat nongon ki basa hante manu ba ai jaka kumenta nakaliang ka sunong ilai iba kimju ai ka no inusi bandon epek ende ka wei pa bingi ba kitu ki basa hante kiyo ka epek manu ba yarap iki banyo epek kumnu kiyo ka epek claim kadar person certificate kata ro kadi ka we ka dak cingkeli ba kini kising libu spo ka election commission ban kili ba kumnu kiyo epek kiti ki basa hante but let's say dengan i ba kiyo iki epek ki jungki lingba kinu ki through fraudulent means mencu omno tengir nakaliang keseng dawa ban cancel ya ka epek ki jungki kan ketiga jaka kala he kumba kendai ka idon ki plots sentu ba ki claim ki parties ki claim don ki berishimat ki ba claim tu jaka re om boro ekndai ka kat kum ka mistu jokalan acquisition baka sarkar ka shim kate jaka tadi new ikar tami baka baban shim kate ka jaka but haku ju jaka don kini ki beri ki ba sabi ai manu ba aila diki bansa antu diki try ki barim ne ka sarkar menta manu kim dan jingtem tingi ong ba dada ka nakaliang da ka jongka deputy commissioner ne nakaliang ka board district kimtip kita manu buban song ni bonu bonsa te hei pat kata ka influx mechanism kumnu UCM na kapor ulaban ong ba bakasi kanum kata ingi namar we are protected by schedule haba ni tang hani hapo sorru bangi iba hapo municipal area ru baka jor ka jaka jong sarkar kamtip manu kita ki basa genuine manu kita bangsa genuine te kumnu pila ban statement bakasi kanum la ban efek kini ki boro ka jingile ka jungi nang shikmat nang ya penjur kidon kisinja baka sengkan dang shim kini kisingi ki banwan bat ingin sa pentep ya ki la pa kubor ya ki kambangi dang yele shikmat Timsung dai baka government ni kadai bandan at least ka data lani ya penja survey ban tip kat nungut kita ki illegal settlers sa kata ka bangi sumulingo ba nakaliang ka sarkar kam dan jingten habaka sarkar kam ti kamnu kilaban ong baki kilaban protegi besila chaisngi wan brio na kejala bri nong penyap ni udi terorisme mensa ante sei ka security jongki nong song te manuban kit ban ba la don kono jingja sumsi te nangni chikuman kumbangi la kimi la snai kayeng mintasngi te kali di tuing di tang jingstang kat brang penslam mantoyo manubunai nyale abit bandang sna bun susu nang ba in ailat ki para kasi ki cungi bikila ban kitu ki baduan nak longi ke bakam duna bikila ban chong te habaki ni ki barzela klam siu di pobus nem ki sa hente ka lat ki ofri ka ki ofri tingi ni man bunai hapsiu ki bai wai hapsiu ki te kamlong ka ka kalong ka ki bono siliang bat ka ba ni kum kaseng imla ban tolerate kum kini ki boro nakaliang ka jungi disi la penchai ba nakaliang ka jungi la pha ya ka ni ka bentai ya ka dorkas kunyi la pha banyo ya ka report na po ka SP office bat nakaliang jongka Shillong municipal number ba ka dorkas jungi ni penpau ya kata ba di ban bank marlor di kini ki ba sabian tu ka ba ban kini ki bari masih di ban syakhang bar ka balai ki jungi kam uria ka baca te habide biti ki benta badi bakani ki jingri masih bat kini ki kam jakhria bujuja tu nak pos report disi la pha ki report te marsin pha ya ka report PE ba kini si kadon ka we ka petition ru bala file chapo high court te ka lesi kadon ka jing suki ha tu korkom ru ngamla ban tem nakaliang jungi pinchaya kata te ni nakaliang jungi ngimla shuban sange mar kum PE kani ka kis kalaya nyu kis la bun snamta la palat apu osnem te balikam kut balika sarkar kadang Islam kata ka iki bangimla shuban sange ai bikina Islam ngi kaying nam taki kasi nginang pen snabe na kapor shukwa Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy
to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center.